pulet ka jela Meghalaya ha ka khan riu tarik unailar arja arpulai kilayo ban kem nyongot ki dekhot ka sengle no ka bathamai ka bala tip kerteng kum ka National Liberation Council of Nongkndong NLCN ka bala thaw da ki samla ban pen khithma persha ek sarkar nalor ki we ki kambe an kat kum ka Kyrwoh na ka Office of Deputy Inspector General of Police Eastern Range Meghalaya kalaong bagi pulet kilayo jing tip ka batikna ya ka jingmi ka sengle no bathamai ka NLCN ya ka bala thaw ki jaka ki baha ka Eastern Range kata ki benta jong ka rilum khasi bat jantia laong baya kini ka seng la thaw da ki samla ban pen khithma persha ya ka sarkar bat thmu ban le ki kambe an kum ki jing penon kam ya ki tiar siat tiar pen bethai ki jing pen yap brio ki jing pen rong bat pen tibet ya ki dekhon ki jing sna ya ki tem le no da ka jing thmu ban le ya ki kam pen trim ki pulet ki laong bakani ka kunhon ka don ka jing ate bat ki kunhon le no na ka jella Nagaland bat ka NLCN ka dang thmu ban pha shu ya ki dekhot ban ningkong ban lecha hikai sha Nagaland ha ka khan nyaw tere unailar arja arpulai Haka jingkan ra na ru ka step khat riu tarik unailar arja arpulai ki pulet ki lakem nyongot ki khot kenthop yo wei ubadang ret rta kini ki blasha kem ki kenthop yo chairman u commander in chief u general secretary but area commander West Khasi Hills but Jante Hills u recruiter record keeper lambat ki khot ki pulet ki lalet ban talasi ya ki jaka sa jongki bat lap ya ki mobile phone ki kot ki sla bat ka jing thwat ka dang ya chakman ban kem shu ya ki wei pat ki khot